Ngadan hang ni hapo Nihu campus hakaba la penlong dang khniat por baladap ki dang shio ban ai nakalian sarkar ke jing ithu bar ke jing ai khusnam na benta jong ki ni ki nong le kai jong ke jela blawan ra nam ki jela haki discipline ki bofer la kalong ki jing le kai hang ni hapo jela hang ni haka thanchte la mingi hakri india bat kumjuru ki bana sabari te hapnang kita kijing ai ki don ki scholarship bat ki cash award bat ki wei tinre ki don ki katu kat ni pat ki napneng ki nong le khai ki badan hang ni hapneng jongi menta ki don kniat ki jing so benyaw hak bai de bakani ki jing ai ye kini ki jing siu namar ba ki dang don kita ki ba ki ong kita ki badang pending badang ki dang sateng ki banang liang sarkar ki badang dei banai ting ini kran kniat bangin suthu khamsai hak bai de bat kani bat hangnu kadon kani ke jing duna lese bingin smuthu bat kai ka ba ki khmi linti nakaliang sarkar phila ban patai khniat rak bai de bat kani ka award menta kasngi bat lese hakanu kadur mapi phi yo jing mentoy ne lese yo phi yakai ba phi la khmi linti ka kham urlong kan nakaliang ka jong ngi ki khna le ka hi baro ka bakan thop lang ya baro hi ki international players ki badangsa te haka jing yo ekani ka award ho ngi la comment shi ka dei namta ka jing ai jong ka sarkar haka bai dei bat kani ka scholarship cash scholarship mo Henry ka basong sipat kalong ba ya ka cash award ngim shem pat yo mo Henry ya ka taru ngim shem kedokti no la ngim shem keno no bangim yo kata ho ngingit scam ngin sayo bet namana kaliang ka government ru kalau ong ba ka ya ka badangsa ngin nang ai shi ngin nang ai Henry ikwa tang khendiat I assurance na kaliang ka government hatu kan ai ne kan ai but ya kapor lano kan ai kini ki award ki badangsa but kubli shibun ya ka sports department bakal atrish tom kan ni na ka benta jungi khna but ngilala ban penon kam ya kini ki cash ki bapila ai na kaliang ju ka government ngilala ban penon kam hakabangin let shimenta shabar hakabangin yo ban perform haki international levels ki national levels ki baper kai kijing so khia jong phi menta kum kan hon ha no kumangi menta kumangi la yo ru bani krani katu kan ni ki babun ki pen pau kijing sngo kemen biki yo ini awards biki scholarship biki wei tinganget phi phim long thamai su ha ka kam le kai play le kai la bun snam tinai ka bai dei thik bat kani kijing ai benta jong ka sarkar hakanu ko benta ba phi long lesi malong kimmen sim gan khandiat bai dei bani kijing ai hai tai khandiat mo nga shu kwa ban rap namar ba ki khna jungi hi haswa ba kin le yak le ka yak ne ka ban mi khmat yak jela ba yak ri india hi ki khambun sen hi ki ha ban chim dagaram te la da ki chim dagaram da ki yak ne ka pending award la da ki pen slam kum ne long kan kham e hi ki khna ba kin yo sio no yang yak tu karam ki ba ki la chim te nga request yak government bahkan khamle kham kloy namar ba ki khna man taru keladon hi bala sha daj namar ta tukaram baki shim ki haban pan phai no yaki tingi request ke government bahkan le no kham kloy bat kan assurance kin lano bakin pelaj no ya ka pending cash award adu menta philayo assurance ni philayo jingtep ayu pat nakaliang jong ki officials habai de bin jing siu hatu kan ki jing siu ka de bikila akular menta kasngi ne ki klam ai tarik ne haknu kadur karukam ayu ya keren hakajing shahi menta kasngi kila kular hi ki ong baya kan ka pending ala ekran hi bat ki na ki staff jong ka directory of sports ru ala ekran hi te kila ong hi ba kila aya ka ayu ka assurance ba kin sa kin yele no hi ba kan kumloy tang ba long kam pen tep pat ho bana ayu lano ka tarik ba kan no long ngi ru ngi kham shem jing e namar ngi kum ki nong yelam mo ngi kham shem jing e la dang myo namar kalong namar ba ki kmi ki paru teng barabor hi ki pressure yangi ki nong yelam takadang la su request government ba kan compensation no khandiat lano kin ai no yaka pending ke badang sa tang kita hi kulish don bring jong phi be dei kemel ni bin ne te to ngskam su thu nakaliang jong phi le se phi1 hang ni dak jingkerman ban yo ye kita ki kum ki jing yarap pat ki wei ni ki jing ithu kum ba yo lem ki wei te hakanu ka dur ka pher phi mata ba kai ka phi mi lenti hatu ko urlong nem ngi wan hang ne mata sngi na mat bang ira expect bangin yo ya ka to ka cash award ka ba pending namar last cash award ki ai hu August 29 last year tingira expect bangin yo ya ka to pending ki ba namar last year ru ki kham yo lut brok khat ki don ki ba dang sa ru tingira expect bangin yo no ya ka to ba sa mata sngi tang ba mata sngi pring yo ya ka ne ka scholarship te ngi kermen ya ka government bahkan la ban ai no iktik pending cash award ru
long kalong kumban ai men sim te ki khna ro lalaki ke iba ka don ka jing yo ka don ka jing rap na government long kirang kwa te ban dang kiu shaprang ka jing la ka jong ki te re la don sa kini ki problems kumni te long kalong ka penduk men sim na em ki we khna ro bakin one mi khmat ban la ka te tang kata hi ngasuka pa sungthu nakalian jong phi habai de bini ki cash award ki ba ka sarkar ka juai kasaj ai kumnu bat hakanu ka por ka juai ya kini ki cash award bor ki shit sam ha ka arpu khandai tarik kata ka national sports day but ha kata kasi arpu khandai tarik jong u august national sports day but ha kani kasi men dang house nam arja arpu wei kamud ha katu kasngi hila de pengkhut lo de baro ki pending awards dan pending ha katu kapor kamud baro ngiyo bet equal mo de khabai de minta pat le se long nakaliang jong ki sports department kimla ban rekam state wood ban pendap ya kam le se ka don ka jing ka slow process ma hang ta hanrei ngi kermen bet pade ba lada kila long ngi nakaliang jungi ki khna international players ngi don hang ni boro international sudah tingi don international kickboxer nang ta kiwi ru hang ni ki don lang dan nakaliang jungi ki khna hingi syukurpat bala dalong ka bala wat mengiru mentangi wan shim ngi wan ban yo hakani ka singi ngi yo ekani scholarship award kidang bon ba ki bam yo long ki ba pli ki bam mi kerteng mo ki bon ki jingkli ha ka jingmu jeper kha ki bale lada ngi wan lang shik jo ko ton ben ngi yo maki kiwi ki yo kin sngo kumno te kata ha ka bayade ba kata hi nga benrap hang ni but nga kermen ba ka government kan la hi ban bu no ekatarik lene ka diet ha kanu ka singi kin ai ya kani ka pending cash award tang kata hi ko kamu kani ka pending menta ka di nadu usnam ayu nadu kani ka pending award ka dei jong usnam arja apuar de 2022 de la jandon chisnam menta de kidang ai biang menta hau kan tarik ka tu sing ya Migalia dia ki ai hakatu singi shiteng and then ki ong bingin sa ai biang and then this day comes menta kasngi ki ai biang menta singi and then ki ong biang kin sa ai biang hadin de kum taken ki pendap kin man badon kum kini man hakani kadon ketu ka baki felicitation hapo si central kemun man kapor ba kidon ni jingelang phi kimi lenti be bikin ai hakitu jingelang hoi kalong no kum ta tamakam urlong hoi to ti ya menta kat kum jing tip jong phi kat nongut bero ki balong kum ta ki ba lesi bedak sa teng bang padio ki nakaliang jungi tingi tip bet ba ngidang don hang ni ngidon art discipline mo jong ka kickboxing ki brang bun basa nang ta kiwi ki discipline ko muay thai nang ta ki nga thara ki dang bun ki discipline ngamla ban mention hang ne no noro rei ki discipline ki brang sa long ki khna le kai ki brang sa ki bampat yo e ka award ki dang bun hi rei ngi pen kran lam na ka banta jong kiru ban na ka banta jong ngiru hi hagisnam ki ba menshwa hatu kala ju pending ni em kumni bala ka pending ki pen khoj kumno okay to starting habaya day bat kani hakipor ki ba menshwa le kum menshu batai no ngim juyo akum kani ka kinja award ka baki ai ka government nadu bokawan ka government thamang is dang banyo so many facilities for the sports and thanks to the sports department and everyone mo patrishtam na ka banta kani henrei ngin the first time bangiyo e kani ka award ka day house nam 8000 huwei ka ki pentre kam ya ka policy nadu 2019 but ngi sedang yo ki award house nam arjar huwei but nadu kan ni ka snam arjar huwei pat hang to kilabu biang ka tarik ba ha usnam ya jong usnam aru kin ai biang ha ka usnam ar 29 ar kan tarik august kin ai ya usnam ar usnam jong ba arjar ar but ha kani kila ong bikin ai kini ki award ki barangsa ki ba apply thma kan arpuing layo ndrei jong arpu kadang sa te kini ki ong bikin ai ha ka tu sngi tang ba kala pending biang ken hoi ngila kali ki ong kin sa ai ka second phase tang balong kimpat pentip te lanu ka nu tarik banayu ban ai te long issue sa dum kan because that was supposed to be given like in the last felicitation of sports people no te kumta ken long ngi kwa ban tip ting kwa ban yo kata assurance lanu ngi yo no ka to ka pending cash award tang kata hi tingi songu ru ba ngi la yo kat kani ka you know kat kini ki scholarships ki
long mensuang im juyo te kini judan ba itu kini ki sports people ki athletes ki jing job jong ki judan ba kumta kan ba ba ai ki awards ki te long menta bring yo kini tang ba tang tai problem kin long ba suki ne maybe ngim te ki daw te ngi skwa ban yo ite assurance kan ba ngi de ban yo no ki ba pending mang kumba kilakular ban ai. Any last appeal ke BPP ko ban appeal sa government nak kanunu kaliang na menu Isu kermen hi ba ka government kan sa pen country kam state nak ma na benta ka nika kaswa ikini ba la pending na duk senam 2022 te hi kermen na ba jenis khmat kin kin pendap no ya ka kam jongki ma bakin ai no ya ka kaswa tingi nakaliang jonga runga kwa hi ba nakaliang ko government kan kampan tre pen state namar ba long kumta namar kam kumbang ong manema namar ki kina aba shwa bakin da kai ban chim manta shabat kam tam e shari shabat yo ki india ki ha ban chim da ram mon te lada ki yo kam klo no ya kan ka pending kas awan antara ki kam yo no ban sio no ya kita ki bagi lai chim kumakalong mentasngi ki babun di spangut ki kena ki layo kini ki awards but ki scholarship ki boper te kini badan hang ni kuma players ngau kita ki international players ki balalik ban mi lani pen mi khmat ya ka jala sha ki ri boper jong ka perthai omna ki jala han ri ka ri bro ka we sha ki ri boper jong ka perthai but bun pen jong ki ru ki lawan ra ki medal ki lawan ra ka nam ka buram da benta ka jala bro ka we te ngakermen ba kini ki jing ki jong ki nakaliang jong sports department kin shimkhia namar ba ki babun lese ki ba wan na ki longying ki ba khamduna kan shem jinjar kan shem shitom kuma ki la penpau ban ki khle ya kai kata karam ka bagi ki la shim ban lej ban mi khmat ya ka jala ya ka ri sekini ki limpung boper hang de haka perthai rensan ki balong haka ta global platform ka balong ki rensan ki bahe haka perthai te humility ba kani ka jing pensngo ko jong ki kan nakaliang sports department nakaliang sarkar jala kan shimkhia bat kan long ru pat ka jing kerkhu namata jong ki khna le kai jongi kan long ru ko jing ai musim namata jong ki sisian ngadi Fernand Rani namta Fufran Media Kublishbon